Oh, jadi ni kuning nilai selok hi para relok ya ki nungilam jong parti but kumbai presiden jong ka MPC la kren ka wi ka press conference ba ka shong ha ka block congress committee ka district congress committee khamtam ya i Mr. Saleng Isangma upadi nunglik mar barim naga kunsi dan kita sa proceed sa ka MPCC dan ka MPCC sa ka decide yano ban ai ya ka tiket but misutu ban kalian ka Gare Hills ki block baro khamtam ka tu ka block badi bani election kila along well prepared namar ba ka election kan Muslim tamadu man ka officially impat da don jingtip kata namar ngi su manu mana ba kasi kababun hi ka syong ka choice ka jongu o MLA Borim ba Saleng Isangma wala ka taru ka di ka right yung shimen bagin apply ticket ke andre ka bakut ka syong ru ka block ka district MPC ba ka ju bor AICC sa tengam ban iban ong namar hadu mentang impat nut ban ong ikan gunu namar ba kadang dei ka internal matar jong ka blok ante pat kunjuru jong ba Saleng Isangma pan discuss kampat wana ka parti aki bor bahari jong MPCC tengam nut ban ong kini